Bakajing kublay fi baro hani ka step haga kerteng bom ju sha job ko jong thrive unong panem jong yu Jesus Christ. Bakajing kublay ro kalong kerpang fi baro ki para bangai ba ki viewers ki ba pet ya ka khubor jong ka good news TV ling ba jong ka step ka ba menta bangai scam bakalong ka jingker khu yang an kong bakran bakalong ka jingker khu lang yang ibuwe ling ba jong ka step haga bangai yu asngau ya ka ktien ka jong ublay baklam slam shoot ang niya poise ka banta jo ka ktien ka jong ublay man ka step ngi jui baki brio ki mare step ki juklan met lade kana bakin yo ya taka met ka phat ka bakot ka bakhya ka bakhlan ka bakhya krat bakom ta ter kata ka jinglong jong ki brio ndai hakani ka step ngakwa ban lam jingmut so ka jingkilan met ka bakan jaman sim lani kata ka spiritual exercise ka badan kam ye ka jing em jong ki banget Barna justru iya habang pulih kan ketir ka jong ublay. Ka baju hikai ka baju sneng ka baju yalam yangi. Da ka ba ublay uring dor da ki babon ki jing thau ki jong u. Uring dor da ki sem ki do, uring dor da ki marat da ki ding ki se kon ta ter. Malam ka jing sneng, bar ka jing hikai ya kan ka jing em kristan ka jong ni ka malakas ngi. Bar ka ni ka step na kwa bangin ya pet na ka wei ka jing hikai ka ba ublay. U hikai ni iwe jing thau barit ba ublay la thau. Bar itai jing thau ide idikhiu. Ini dikhiu de jing thau baret ibangem khendori hena idon sibun ka jing hikai ye ka ban hikai ye ka ni ka jing em ka jongi baka khubor ka mangal pensong nong rem ha ka ni ka step ka mentah kalon ka proverb glonong ka ban rio ka de khat ka ban rio ki kan tien ki baong khile chu dikhiu me u bajai pede to perkhat iklen ti jong u bat to long stop ini dikhiu let's see ki ba pule BSc kiba puli ka subject myrmecology ka subject ka hikai ka ju puli sa pangidikhiu kisnu thu bha ini dikhiu le thu da ki start wat banya sa pangudikhiu ki ong badan hadu khamba khat ar hajar tam ki species ki jong udikhiu bada ka parthai le thu lantat budan hadu kamba shi quadrillion ni udikhiu ubadan ha ka parthai ka bamut hadu kha san teli ki not lan kha san teli ki number 0 le thu ru su baga jabin jo idikhiu kadan hadu kumba ar lak sanpho hajar ki cells bat habai nujor bat jong ubriu dan 10,000 million ki cells tangba la ya thu baki khampan kambha ki dikhiu ya ki cells ki jong ki haga jabin ban ya ka ba ubriu upendan kam bat le thu su baki dan arteli ki bentah jong ka khapo jong ki dikhiu ngi petang ibarat dikhiu ridan arteli ki bentah haga khapo ka jong Bakata ka maningkong kalong kaway baki buubam nam tayo lade. Bagkabaar kalong baki buubam nam takiway ki product hiu lese ki bamla banyo kabam. Kata ka di ka jinglong jugi dikhiu. Balay thu baka jing em ka lifespan jugi dikhiu. Kalong tang kamba saupusan hadu unrufos ngi gi em tang kata. Hari ka ba snow it wat tang ni por iba khendiat. Tak kita lifespan iba khendiat Hari kita kiu kelalaban le sibun ki kamram hakan ka jing em ka jing ya lenti ka jongki idi tang idi kiu tang kenyang ibarat i ka mamler i ka ba imdan jing mot i penban bilong tang jing penwel le se la diwan ha ka kamra set ja jongi i ban le se la ni supe la su khnyok na kti i la yap andre ka slow phala ka long wa ilok tang jing thau ibarat jong ublay le idon la ka jong ka dor idon la ka jong ka jing start idon la ka jong ka ikhtiar kum no ban penan kam ya kapor kum no ban trei sitom kum no ban pen khre lupa ya kabam kita ki de ki jinglong ki ba ud khiu udon barkon kum ka khot hangni ka unong tho ya kan kitab jing start ukran Solomon kalong ki let sa ud khiu me ubajai pede hangni ha unong tho ukran ya kani sim kran le se ka ta physical lessons dan amde sapang ka ta jing jai tu ka pakan jamat kan jado ka bangi thai jai tu ban khethia ka bangi jai tu ban tre jing tre ka ta ter reha kani ka khot hangni ka benta ka unong tho ukran sapang ka ta jing jai tu ka jing alhia ka pakan jaman sim na ka ta ka daw uringdor de ni dikhiu ibayang kum ka nuksa ya ka ban hikai ya ka jing em ka pakan jaman sim jongi sapang ka ta spiritual discipline ka bangi don kam kabangin yo ini dikhiu ki ji hikai ki bangi yo dikhiu tu ngnya pe lengkot kan ka step mar ba ka por ka nam sha le si ngini penjrong tu ngnya pe lengkot ya ka kabaning kong kalong ka jing hikai bo dikhiu hikai kalong bo dikhiu ulong uja jing thau ubatrei minot ubatrei testa yala ka jong ka kam ubatrei minot thop bat testa yala ka jong ka kam
Udah kiyo hikaya ni katakador jo kajing minot top halaka jong kakam. Nakatakadaw udah kiyo cukur do bam. Silenter kajing em jong u. Namar ba usmat usting laka jong kakajak kakti. Nakatakadaw udah bam haman laka ayom. Hakajing syakri belairu kajongi kum kibangaj. Udah kiyo pen kenmau yangi bangin long kibatesta. Banlong kibatesta kalong kabadon kamha. Bantesta sepangkai. Bantesta hakabang kiyo sa kajing syakri belai. Bantesta hakabapuli ya kaktiin kajong ublay. Bantesta hakajing duay. Kini ki qualities ki bau kristan udon kam banle malakas ngi kini kita ki spiritual discipline ki ban yarap yangi ban kot sa kata kajing long mensim ko bajanay kamat jo ublay. Kumbang ya bam ya kijing bam ki batay kamat kajongi. Kumbang ya di let's say ka on ka bakhud. Kumbang ya ring mensim ikal air ka bakhud. Kung taka mensim jongi ru kadon kam bangin bam kini kajing bam ki bakanja mensim kajing jongi kakatien jong ublay kajing duai bak gomjo kajing syakri blay ka ba ublay kwa nangi da ka ba buram ten pan i makarung kajing bot perkhat jongi ya kata karukom perkhat balada let jeseng ru long lada pep ru kam lay dom ru ki ba perkhat balada suduai tanaye ru kalabyang Ngiem hakata kajok ta kababuram ngibun ki kristan ki ba khamsum khiatang ya kajeseng ke ba sibeje siteng ke balong hayeng mani henrai ik mangim da sum khia ik jeseng khna ngim da sum khia ik jeseng met po ya ngim da sum khia ik jeseng selok bakam ta ter ke jeseng ke bangi sum ke bangi de ban lai ke de tang ke jeseng ke ba sibeje siteng nakata kadaw ka khubor lingkot ke ba udkhiu ko ban perket ma yangi kalong ban 3 minot hakajing syakri ublay udawa yang iru balong ki batray minat hakajing syakri jong i ublay hakabapuli kaktin jong ublay ba hakabaduay teng habang ya kran kini kilong tang ka theory rega kwa ban pen mawi hi parbanget ay bakan long ru ka practical na kajing em kajong i kabaar kajing hikay jong udkhiu kalong udkhiu hikay yang i bangin syakri hakabor ka baningi don udkhiu jutray jubor ya ka ay ka ba umla ulang tang ubaret re utray tang lay jong ibor balay jong ijingla jong u kaba perkenmau yang ni kajing syakri belairu bangin hon kanu kajing syakri kaba ublai ujit yang abat yapi baru angin amlak bolong ki missionary baru angin amlak bolong ki nang yalap baru angin amlak bolong ki pastor reutra khot yang i habangi penkop yang i kabangin trei no kakam ta jong u trei hok halaka jong kabor kaba ublai la penkop yang i tabangi pedang jeng ai nguru lese klade kaba krau tam kajing syakri kabangi ay ublai habangi ay kana duka donut jong i baro bat ublai pedang ya kata natakadaw nga jukon mau hikay kat banginang puli masuang tayo po Eastern Theological College wa ju compete kajing syakri belay bat no hari compete dalade bangila na man syakri bat banlang jan sa ublay kata ka khubor ka budkhiu pen mau bangin syakri halaka jong kabor ka bangidon magkabaar aba kajing hikay ka balay kalong lada supay udkhiu ba iya ipar kaleng ikamakim ni kathong lan ni kaplan ka yang ngal enti jongki Hendak ki dikhiu ki don ru la ka plan ki don la ka jong ka thong ki don la ka mish ka vision ka jong ki ba ki don la ka jong ka mission bakin pendap ka jing ya len di jong ki dikhiu mde bak sia rumah rutit klam da tip ya ka len tiat ka baki de baniat hendak ki don la ka jong ka thong ki don la ka jong ka plan ka jing kai jong yang ki kristan ka long u kristan klam ka thong le se umde u kristan namar yau kristan u jisu hi ulakular bat kathong bat kata kathong yu kristan galong ba ude ban yo iya ka baneng pe yo ngi mare ruma klam da tip hangno bangin penkut ka khubor ka udkhiu pen kan mawi kalong stay focus have a vision yat bat mare hadu banayo e kanong jong ka jingi phat thong kata ka jingi kai ka balai ka udkhiu pen kan mawi ngi ka jingi kai ka basaw kalong ki dikhiu ki don kata ka teamwork lani kata ka jingi trailang kata ka dai sakawai ne ka jinglong jogi dikhiu ki trailang gum ka kenhon ki trailang gum ka tim ki trailang da ka ya ka kam da ka jingi iet ki trailang ya ka kam da ka jingi long ka wai da dan kom ban penbo da dan kam ban penbo re ki ka ai ka baki dai ban le ba ka ai ka bakim dai ban le hena ki tep ya la ka jong ka kamra man pendap kata ka da ka jinglong ka baki dikhiu ki don
Bagkabalang Kristana ke po juk apostol ru kayen ha kajing yelong gawe juk apostol. Ngajumut dor le sela de ki apostol ki pat ya para ha pedeng para maki. Kabalang Kristan le se kanam yan ko makalong gum ni menta. Rede namar kajing yelong teli kajing trailang ha kawe kajing ie juk ki apostol kajing Jesus Christ. Bagkabalang Kristan kayeng haduk kum ni ko makalong menta. Dai kajing yelong shitli ha kawe kajing mut juk ki apostol Jesus Christ bagkabalang jongi kayeng. Nakataka daw, ngidon kam ya kajing lang, ngidon kam ya kajing aiman sim lang hakabalang, ngidon kam ya kajing iwe, ngidon kam ya kajing kersan lang, ngidon kam banya support iwe pan. Haba ong ya lang kapamut, kajing lang, kapasdang nadu nalara kajong kiran payeng kajongi, kapasdang nadu kabalang, hake lang saalang, bat kum tater-ter. Kata kada kajing kai kidikhiyo, kidon la kajong ka vision, baka mission, bakin pendap, kajing kajong kidon ya teamwork, kidon ya kajing yelong shitali, hapdeng paramaki. Kajing kai kabasan jong kidikhiyo kalong, bagi dikhiyo, ki kaloy banyarap para dikhiyo. Kata kada skaway kajing long bakarpang jong kidikhiyo, kimsohon bagi baki way ki para dikhiyo, kinahap ka apot jong kajing yap tangan, lani hapdeng kajing kerdu bam. Reki don ya kamen stream ban kener, banyarap lem ni ki way ki para dikhiyo. Kabasno iye lada pulis bang jong kidikhiyo. Bak nasno iye bangadan hakan negeri khasi bakan ka mensiam kala sedang mansut hiep ha hakalong beriu man beriu ni kisngi khamtam ngi iek tu kisnam lockdown kebadan sudap ngiken mau belami sibun ki mensiam ki bakodor ki banyarap lem ya ki wei kom kabalang rungi don kam ya kabanya trelem ya ka kam mission kaban kener lem saki wei ki badok ki batangan ki badan kam ya ka ketika mon ka ketika deng ka jonga jong pi uji su hi wong mathayos arpusan ka dekat pasau pau wong sisan ong happy ha ka pile yaka wei ubaretam nakini ki parajonga philale kenya nga ai bagani ka mensin ya rap lem kan lang besot apo jongi kadi wei ni ki practical mission ke bau jisu kwa na ka jeng jonga jong phi banya rap lem ni ki wei ban kloy ban kner lem ni ka kti ka jeng isnai ha padang ka jeng jinjar jong ki wei kata kadi ka mission ka bau dikhiyo upandap ka jeng alanti ka jongu ka jeng kai ka ban riu ka long adam la banya lam bakalai ki dikhiyo Ana melak bandai bat no ya kawe lenti jong kidikhiyo. Ngelaju persangka ya bangai iki dikhiyo ki ya dulanya persang ban khang ki rekin yet ya kalenti nang no banya ken krong ken prong jubor. Ken prong jubor ya kalenti ke baki ki dei banya. Hadu bakin apoi syakata ka banta ke baki kwa khamtam le baki ile kabam. Ya kidikhiyo mjula ban pen bakala lenti lanu ru. Kadang ko khubor ya jing em jong ki bangai ru. Don le se shibur ki daw ki ba pen that ki ba pen kiarno yang ni da kajing shak ki brai don na pen jongi ki ba shaling shop no ha ke jing hikai ki ba bakla don na pen jongi ki ba shaling shop no ha ba ki mat e kajing jing kerdu jing kajing em teng ki bakla no e galanti ka jongi ana ka jing hikai jong ki dikhiu kalong to yang scam ha kanong rem ka pas scam jong ka jing ngai wat kan ria no na galanti kata ka de ka jing hikai ki ba ki dikhiu ki hikai ana mwa man pen bakla ki dikhiu sa ka wai pat galanti but ai ha bangi mat e ka jing le jong ka jing em ru wat ai bagin syaban pen bakalano syaka wai pat galanti kata de ka jing hikai jong ki dikhiu ka jing hikai ka ba nyau jong ki dikhiu kalong syabang sa pen kot no snan ni ka ni ka jing kran jonga udah khiu upen kre ya ka ban sawan udah khiu upen kre ya ka ban sawan kidikhiyo ki pen kre ya ka ba maka ayom telang ha ka jing em jong ki khanang ha bakawan ka telang ki ladap lupa ya ki thiar ki jing bam jong ki ka bakila pen kre ngakwa bangin yet bangin keliru ya la ka jong ka jing em hatung iju ye pen kre ne em kum ki bangen ngaju i baki brio khamtam le ki batre sarkar ngiju pen kre ngiju bu pisa ki judon kita ki life insurance ki bagi bu ki judon kita ki savings ki bagi bu ki bank bakom tater ngiju bu pisa lupa nam taka jing em kaban sawan jongi kanang bangilong sikio nama bangila don lupa ke pisa hari ka banga kwa ban kelipat hakani ka step ka pamata kalong kom ki banget pat ka ka savings ka bangi bu bat pen kre andang ila khlat na kani ka perthai ka ka savings ka bangi bu bat ngi pen kre na bangila khlat na kani ka perthai kom ki banget ngingat baka don sakaway pat ka jing em hadin ka jing yap baka taka ka life after death udah khiu uhi kaya ngibat pen kre lupa la ka jing em ngiru kom ki kristan ka savings ka bangi pen kre hadin ka jing yap ka bangi nak khlat ani ka perthai hatu ka banang gandai ne em ka jonga hatu ka banang gandai ne em ka jong phi ka khubor ka bakhat do ka long udah khiu em tang sau pusan dun roposngi ka bang reha padang kini ke sau pusan dun roposngi upendap sibur ki aka hagan ka jing em ka paling kot ka jongo
Ublay ru khot yang ibilang bay ini dikhiyo ibaret. Yang i kan ka GM ka banginginem. Hatung ilale ay nam takapuram jang ublay. Ay baka ni ka jingkay ni kini dikhiyo. Ki em tang sa pusan ro pus ngi kilaban le sibun ki ay. Ay baka ngin ka GM ka ublay wala ay yang iro. Tungin le ki bakram ta jang ublay. William Carey missionary bawan hang tahi po sa Rampur. Wang ini ki kantian. Attempts great things for God and expect great things from God. Persyang iki bakraw daw jong ublay. Bat kami lenti iki bakraw nang taga buram jong ublay. Ublay unyo ban kerku yak ni ka jing slok balikot ublay nam taga buram jong. Amen.